Hadian kejing yo pediang ya kejing ujor nagi pajba nong song snong ha kabaya day kejing bambiang karukom trekam kami gelaya rural bank Maulasnai branch kabala bu jing ya ki pajba nong song snong na kaliang ke joint action committee senjok kirang ba snong Maulasnai area ha ka khat lai tere gurisau araja arpusan kila lej banya kendo yo branch manager jong kateka bank ban wat ya ki daw halor kejing bambiang karukom trekam jongka. Habakran sikilat pathai kubor na kaliang chairman ke Joint Action Committee uba Nicholas Malay Ulaong. Bagi pajba kila hapan mat cibun kijing nomor kijing duko hakarukom trekam jong ketika bank hakabaulo pentep ban kaliang branch manager ula penpau bakadei kijing bambiang na kitiar lani ki kor kibor badon kam kijing duna palat kinong trei ba kijing bambiang ke network hakathan. Hadian bang hila yo snow hila yo ya ka complain na ki paiba nong suknong gi jingi ke badon ha kini ki dong baki than jingi halor ka jinge ke baki ki ya kendo haba ki lek don kam sabang kum ka benta ban lek pli ya ki akau gi jongki nanta ban lek ke wc nanta ban lek update ki passbook ki jongki bat kum juru na kam ta ban lek sei pisa bat ban lek thep pisa kita ke diga jinge ba bangro ki paiba nong suknong jong kene ka dong bat ka than jingi ki persngau ni kum ki nong sensation tena kaliang ka jingi kum ka joint action committee jong ki nong sensation jong ka Maulasnai area ni lawan banyak kendu bat branch manager nanta bat ki staff ki badon hakene ka rural bank ni Maulasnai tek ke ba na kaliang ki jongki ki la persngau ba hoi ki la elek kat bala ban penbit pembiang ya ka jing terikam ka jongki na kam ta ki jingbit jingbiang jong paiba nong sensation jong ne ka dong bat ka than jing kare na kaliang ka jongki ru hadian mengelak ya keren ya tai seni bang kila penpau ba ya kendu jinge lor ba kawai kedai ka jingtuna pelat kinong tre ki staff ki bayar tre hakene ka bang bat kawai ru kedai ka jingtuna juga network te na kaliang ka jingi kum ka committee ni la sim dia gorai rangkat bat ka jingya stu jumut bat ki nong tre hi jok bang tolong ba ngin persngau sha ki bor bahalor kupno ban penbit penbiang ya ki nong tre hakene ka bang bat kumno ru ban penbit pembiang ya ka network problem ka ba kum ka bang ka yo kendo lomba ka jing kendo jing jong ka bang ka pelong ye baro ki pai ba nong song ki won dot kam hene ka bang ki kendo lang ya ko ju ka jing te na ka liang ka jing kum ya joint action committee jong ki nong song ru nila sim ya ka rai ba ngilong ki baploy ban ya terelang bat kono ga department kam tam ya ka bang kum bangila pensngo ya ka jing ba banyak terelang bat ki ban pembit pembiang ya kai rukum ke terekam ke jengki kenang ba lamba ke jinge terelang ke jingi ba kipai ba no sosnong jong kene godong bat ka thain ke jingi ru kindom ya kendu su ya kene ke jing ke bai kendu ro sikata nang ne sakmat ngin lekbo da ka jing tho sya ki bor ki bahlor ban pesko ya ka lor kene ke jing bat ngin nang yai budien ru na ko por si ko por kenang ba kum kini ke jing ke ba kipai ba no sosnong jong kene godong bat ka thain jing ya kendu ba kindom ya kendu su kenang ba ke jing ai jing sikri jong ka bang bat jong boro hi lat lo fer kinyo sya ki paiba da hakorkom ka ba bit babiang bat hakorkom ka pensuk lang ki paiba no sosnong baro Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus f Ka plus F? hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus f haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya